Kublai phi baru kini kilong ki khubor bam tagasngi. Kawei ka plarong jurngam bat kawei ka trolley bag rong yong. Balashu e haga jaka yang ki arshaka hasenda ko obi shopping mall Khyndailad. Kalapan suir mensui magi pat ba nong net nong wan haga steps ni balang. Kadkum ka jingyo lum jing tip yakini ki artli ki pla lalap da ki pat ba hakapor kumba khatwei shiteng ba jim min stem. Namr shamladan manu ban kam try yaki. Ki pat ba akila pentip mardor shiki traffic police ki badan hakatei ka than. Hadin balayo jingtip ki pulit kila kerkut ya ka benta jung ka surok. Ha Khyndailad bat khang shipori ka jingyat ki kali bat ki pat ba bandrung shakatei ka jaka. Kat ba kidang pelong ya ka jing talasi namar ka jing sngokya bala bandan kinu ki tiar ki bama hapo ki pla. Handai shwa ba ki bum sweat kin poi shakatei ka jaka. Layo i bo wei ubri ulami nak than muda bat ulawan simno yakini ki artali ki pla hadin bala penshisha bakide ki jingkit jangu. Hadin kane ki pulit kila plat no ya ka jingkhang bat ka jingyat pat ba jingyat kali kalawan phai biang shakarukom pat ba. Sham lalap satyai kanu ka jingma ne tiar ba suba hapo ki te pla. Orang atas poin.